Kane ka video ka long kum ka nuksa ïa kiwei pat ki longïing ba ngi dei ban da pyntip ha ïing ha sem. Ngim dei ban leh lyndet ïa ki kmie ki kpa lane ïa ki para ki hynmen. Namar ba lada ka jia ei ei, ka ïing ka hap ban bah khlieh. Te kumba ka long mynta ba uwei u samla u la shim ram khlem da pyntip ha ïing ha sem. Bad mynta ka ïing ka sem ka la hap ban rah ïa ka lyngkor kaba khia, namar ki hap ban siew ïa ka pisa kaba long 66,000 sha High Court bad kumjuh ban ïoh ïa ka bank statement. Namar ka loan kaba u shim ïa kane ka bike. Te nga buh ka jingkyrpad ïa phi, shisha nga sngew eh bha ban ong ïa phi ba phin noh synñiang mo ïa kane ka longïing kaba la kynduh ïa ka jingeh. Namar ba ka long kumba mo kum ka jingleh bymsuidñiew jong u ïa ka ïing ka sem. Kum ka jingbymkheiñ briew jong u ïa la ki kmie ki kpa, ki para ki hynmen. Hynrei nga sngew mo ka jingbriew ngi don beit ka jingbakla, ngi duna beit hangto hangne. Te dei tang ba na ka liang jong nga nga kyrpad ïa phi, lada phi isynei phi lah ban ïarap, hynrei lada phim lah ban ïarap ruh kam pher ei ei. Te tang kane, khublei shibun. Nyngkong eh nga sngew ban ai nguh ïa U Blei. Namar ba i Bah Risun, Khong Tani i la shim ïa kane ka jingkyrpad ka jong nga. Hooid, ngan ïathuh kumne ka kyrteng ka jong nga ka dei i Dusha Nongsiej bad nga shong nga sah hapoh Pungkung bad ka dei ruh ka block jong ka Mawsynram. Te ka long kumne ka jingjia, ka don kawei ka jingjia ha ïing jong ngi kaba ka don ka FIR case ba u para jong nga u la leit shim kawei ka bike napoh ka company jong ka Suzuki Ziza napoh Nongpoh. Te kata ka company ruh kam don shuh. Te nangta pat de, kata ka bike ka dei 2,10,000. Te mynta pat de, ki la phah da ka company sha ka bank jong ka IDFC, main, ka dei ka main bank jong ka IDFC hapoh jong ka Kolkata. Te kata ka nyngkong eh ka long kumne ka case. Nyngkong eh ka long ba ngim pat tip katno ba u la dep ban siew ïa kata ka loan. Hooid, long ngi hap ban check, ngi hap ban shim sha kawei ka statement. Shuwa ban ïoh ïa kata ruh ngi hap ban siew shuwa ka 26,000. Te plus sa kawei pat de, ka don ka fine case kaba 40,000 ka dei ka fine case. Te ngim pat tip sa katno pat de ngi hap ban siew ïa kane ka loan. Te ki la phah na ka demand case napoh ka Kolkata, main bank jong ka Kolkata, hooid. Te kumne nga kyrpad ïa phi baroh mo, paidbah, wat nym sngew ei ei. Namar ba kane ka jingjia ka long ka jingjia kaba, hooid, kam dei ka jingjia kaba sngewsih mo, mong ba pang ba shitom, hynrei ka dei jingjia kaba, hooid, long phi ki paidbah, hooid, nga sngewthuh hi ïa la jong ruh namar nga ruh ïa la jong ruh nga sngewlehraiñ mo ban pynpaw kane ka video, hynrei ngam banse namar ki bahaïing ki bahasem jong nga ruh kim don lad kim don lynti namar ba kane ka ram ruh ka la bun bha. Te kim don lad shuh kein, ki la ong ïa ngi ba nga ruh nga la phone lut ki bahaïing baroh, ki ong ba ngim don lad ngim don lynti shuh kein. Ngim lah ruh te ban ïa ai lang ïa kata, ban ïarap ban siew. Te nangta pat de nga ruh mo, nga ruh ïa la jong ha ïing ha sem ka jong ngi ruh, ngi ïa duk, ngi shu ïa bylla. Bad i mei i pa jong ngi ruh i la tymmen mo, im lah shuh ban leit bylla. Te hooid, i pa ruh khlem shong shuh re bad ngi. Te nangta pat te, hooid long kumne nga ruh ïa la jong nga, nga shitom. Te nga shu bylla ha ïing ki briew kumto. Te nga ïoh ruh tang khyndiat hi ka tulop, ngam ïoh bun re, te ngam lah kein ban siew ïa kata. Te nga kyrpad ïa phi paidbah baroh kiba peit ïa kane ka video, sngewbha ban ïa rap lang mo ïa nga ki jingeh ha ïing ha sem. Hooid une u para jong nga ruh u la leit shim hi te ïa kane ka bike khlem ka jingpyntip na ïing na sem. Te u la leit saiñ hi marwei, leit saiñ hi. Te u leit hi, te ngi ngim tip mo lada u phone sha ïa ngi ei te ngi te ngi la kloi ban ïarap ba ngin ym shai hi ruh ba un leit shim ïa kata ka bike. Te nangta pat de, nga kyrpad ïa phi baroh ba phin ym sngewthuh bakla kein namar ba u hooid u la leh ïa kaba bakla. Te nga kyrpad ïa phi baroh ba kin ym sngewthuh bakla. Te hooid u briew ha ka jingim ka jong u briew te u don hi ka jingbakla. Te nga kyrpad ïa phi baroh ba kin sngewthuh bad hooid nga phla ruh sha kiwei ruh mo, ka la long sha ka jingkyrkhu ïa phi ruh ki paidbah jong ka bri jong ka ri Khasi ka jong ngi, jong ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Te nga kwah ban phla kumne, nga mut ban ong ba hooid ki khun samla ki jong ngi ruh, nga kwah ban ong ba kim dei mo ban kwah than ïa kiei kaba ki kim lah mo. Te ki hap kein ban sngewthuh ïa kata ka bor la jong nga, nga la mad na ïing la jong. Te nga la sngewthuh kein, hynrei nga ruh nga kwah ban pyntip lang sha phi baroh ba kin sngewthuh ïa kane. Te ba kin tip noh mo. Te khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Te nga kwah ruh ba hooid ba kin ïa noh lang mo kti kamon kti kadiang ka jong phi, katba phi sngew lah mo. Te U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi bad ba phin nang ïoh ka met ka phad kaba koit ba khiah. Ba U Blei ruh un nang pyndap nang pynshlei ka jingdonkam ka jong phi baroh. Bad U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad kyrpang ruh na ka bynta ïa i Bah Restone Khong Thani. Ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi. U Blei u dang ai phi ka met kaba koit kaba khiah. Bad ba phin nang shakri ïa ki paidbah da ka jingïeit bad da ka jingkmen. Khublei shibun ïa phi. U Blei un nang kyrkhu ïa phi, khublei shibun.